Sesisian pan hagani ke step jong gani ke sni. Ngawan ra ya gejeng kublai ke bakar pang haga kerteng ke batiang tam ke jong trai jongi usi Jesus Christ. Ya pi baro ki parabangai ki badan hagi yeng ki sem hagi lentia ki jong ki bat hangno ya ke ba pi dan. Na ke banta ban sngap ban sya skor ya gani ke kedin ke jong blai. Hagani ke step ngapan pauru ya gejeng kublai kapag karpang nagbanta ka Good News TV, jong kajing yaseng samla sinot KJP sinot step ngi. Lemba kani ka program wan ban mani. Kabla ai benta sa sisien yanga. Banyo ban yasam ya ka kedien ka jong play. Kumno ngan long unong job ha ka jing im. Ka Bible ka kedien ka jong play. Haka shiti ke benengkong Yohanes kelenong kebasan ke dekat kebasan ka ong uta uba job no thiau ya ke partai tang uta keng uba ngai hau jisu uba long ukon jong blai kani kadai ke jing pen scam Yohanes ba uta uba job ya ke partai kadai tang uta uba ngai hau jisu uba long ukon ublay dai tang lengba ka jingai la penlong yangi kawai bat u Jisu Christ ukon ublay kani ka pelong yangi bangin don benta ha ka jing job jong u ya ka partai uni u im hapo jongi bat ulong ka benta ka jing job jong u ya ka partai uni u im hapo jongi ban long ma u ba kham kraw ban ikinong sinsyar jong kani ka partai siti u Yohanes ka baningkong kalenong ka pasaw berkat khat ka pasaw ubalong usoitan bon sin ngaju perkhat kumno nganle banlong unong job bon sin nga perkhat banlong unong job anda ngala rius pa ngalayo ya ka jingnang ka jingstan ngalayo ban lek keleng saudang kani ke partai nda ngaladon shibon ki ying ki sem ki kali ngan long unong job ha ka jing im ka jonga ka jing perkhat jonga ki bakom kini hateng ki wan ru wat ha ka jing pho sniu habangathia rei habangala gendet kalong da khongpong kum ubriu la persyang ban wat ya ka spa ha ka ni ka partai ngasyam kat bangadang wat ya ka ki jing tenju ki jing leng shop ha ka jing im ka jonga nga persyang ban phai shike babon kilat ki lenti bangan long unong job ha ka jing im baro kilong le noi paralok ba i lada phikwa banlong unong job ka jing khat ha ka ni ka por kalong ba phin jit ya ka bade ubriu bon sien udan haki ar teli kilat ni haki ar ki jingmut ha ka jing im jong u hanrei ka jing dawa kalong banjit tang ya ka wei ka bade lok pa i tongin ya phai khendiat Syakirat ba jong kani ka ktien ka jong blay ki bajit ya ka jing yat lenti ka jong ki kumno ban long kinong job bat kinong sya job ru ka ktien ka jong blay ka ya tho yangi hakapor ka ba ublay usdang ban penslay ya ka om ka ba kraw ha kani ka perthai
Layat ho yangi bagi kon senrang ublay. Kila sim tengah yaladi. Nagbanta. Laya kajong kajing ibha kajong ki. Genesis nriu ar. Kini kila jit ban im. Kajing im kabakangar. Kabakum kadok. Kumta kajing jot. Kabat thang bat kabashir kai. Kawan lap yaki. Susu layat ho yangi nakaktin kajong ublay. Ba ulajit yaladi yakata kari madan barok ka Jordan ha Jordan. Bat ula penyeng yakaying trap syapang ka Sodom. Genesis kat lai kat way kat ar. Kari madan dasisha kilong kibasay sok habangi perkat. Bat ulaman spa manhajar kerhai hakajing im hakado kajong u rei ulado no khoj yaki baro habaka Sodom latang du bala penjat pom yaka ngio is yushu nakaktin kajong play ya way nakisamla kari Babylon katau Daniel ang kaktin kajong benay. Ulat mo banjit. Halaka donot. Banum pentengit yaladi. Dakajing bam sim. Lani dakawan sim. Undi. Daniel iway pra. Usa jang kani kajing jit kalong. Ba u Daniel bat kilok. Kijong u. Barok laingut. Mau bat kilok. Kila jit. Ya kani kicing jit. Kabadon burom. Kila syam snow baha. Hakmat ublay. Bat usim ladakim syam la jit. Ya kani kicing jit. Kabadon burom. Ngiyo i lembah jong kani kicing tok kana syapang u Daniel. Kabala pelong. Lembah kicing im kajong u. Bat arngut. Ki parlok ki jong u. Kala pelong ye ki. Bakin yo. Ban thok ru. Wat hakaktin. Ka jong ublay. Para bangay bait. Ngiya pai syuk. Ye kini ki rat ba hakaktin ka jong ublay. Layat ho yangi. Daw try jong yu Jesus Christ. Ya kaway ka long ying. Kabadan arngot sipara. Laong ba upara ubaar. Ulasdang banpan ya kaay kabaha lajong ukpa. Ladang ipuli. Naga gospel kajong Lukas kalanong katsan katway ter kumtu. Ngisyam ya gani. Kajingit ho kana. Kata kaba ulajit. Kam syamlong satya. Kajingjit kababha. Ang kani kajingyat ho kana. Habau kpa ula ay lajong kabha siya. Ula lay siya jangay na lajong kaying kasem. Banle sngaw baha. Batla kijong kilok kijong u. Nray kabakut ya u kalong. Hakasem snyang. Now la poy hakani kajaka. Ulakala kabamot. Bat ulayo i. Ya kaying kajong ukpa. Bat ulakut jengmot. Banwan pai siya jong kaying. Rengkat lembat ukpa. Parabangay biit hapersya. Jong kani kajing ito kana. Ngayo i sayaway pat usamla. Hakaktin kajong play. Kata u Joseph. Kom usamla. Ulajit. Ban im. Ya kajing im kapasungur. Kajing im kapahok. Hala kajing long samla kajong u. La aya u ya kanong. Kabakam kerpang. Ban perkhat ya kiway pat kisamla.
Hakitu kipor. Ang kaktiin ka chong play. U Joseph. Ulalong usamla. Ubakiw hakakerdan kabakham hajrong. Hakahima kajong usim paro. Ya kabangila bansyam. Nakikita Genesis kalanong basaw huway. Kadakhat basaw huway. U Joseph usyakri jong ublay. Ulat hong yakikon Israel dakabaong. U Joshua usyakri jong ublay. Ulat hong yakikon Israel dakabaong. Tojit pi hakani kesni. Yanu pin syakri. Joshua arhusaw kadakhat bakatsan. Wangru Mga bat kaying jonga. Ngan syakri. Yautrai. Kipait ba. Jong kari Israel katu kapuar. Kajubab ke jongki kalong. Yautrai ublay. Jongi. Ngin syakri. Kat bangidang yaj. Ban syap ting yautrai. Bat kat bangidang syakri. Ya kahok kajong u. Ki ei. Kilong kibaman ba. Raya bangila jengay na u. Ngimad ya kajing e. Ha kajing em. Tuvlayun isnay ban kerku. Ya gani kekentian balabet ha gani kapur. Kanlong kajing kersyan ya kajing em kajungi. Ya kabangin sngout hok. Habang ijit, ya kata, kepadai hakajing em kejungi. Kan long kejeng kersan omtang, iki yung kisam kejungi. Rela dangi nang banjit, ya kata kebabaha. Kan long kejeng kersan ru, ya ka imlang kasalang kejungi. Kamtam hagi ni kisngi, kiba ya kebangi em. Ublay na kamantang keburuam kejungu. Amen. Tungi duai. Ablay sa sisiyan pat iwan hakamat jome. Mayo yang iko try ba hakajing yai lenti kajungi. Ponsin kajing jit ya kajing yai lenti kajungi. Kilong ki babakla. Kan rat la dalong kamon kajame. Pasiaw hangi iwe piwe. Ya kabakum nungin nang banjit ya kapadai hakajing em. Kanang ba kajing em kilong yang kilong sem kajungi. Kinmat ya kajing sup per kajing kemen. Haka kerteng kebat yang tam kajong try jong uji sukres ngidoai. Amen.